ki hati ki penjulor ya ki lingkha ki ju penjot ya ki jing thung kam de ka jing bakla jong ki hati la ni ki nong rap ki las ngau jinja imuni iperkhat ka we ka boj dang shan ka college jong i ka kren phang ka jing pyndonkam ya ka internet i shim ya ka smartphone jong i bat i play ya ka play store bat tho YouTube ka YouTube app ka pau mar kum to i download bat i play ya ka app u search bar u pau hajrong do i perkhat ya ki jing e jong i bat tho ya ki kentin elephant farmer India inyon enter bat ikindit bon ba ki video ki pau pet kindian na ki bat idap da ka jing kman ilalab ya ka we ka rukom banya da na ka jing shapin julor haki hati ka video ka pin i ya ka jing shisha ya ki scientist ba pau nam badru ya ka jing sham ki nong rap Shibon ki brew ki pen pau ha ka jaka ba ya ken tho pat ba ka ne ka rukom ka long ka ba min toy ba ka ba yo nong ba imuni subscribe ya ka ta ka channel ka jing min toy ha ba subscribe ka long ba min ta ila ban yo ya ki jing te ba thamai shapang ki ba bon ki a na ka ne ka channel imuni isngo ba ki parlog ba ki nong rap jong ka ta ka shnong ki day ban yo i ya ka ta ka video ilap ya u share button hapo kata ka video mar sinyon ka link ka pau ha ka screen imuni copy ya kata ka link bat ia samle ba ki parlog ha WhatsApp ka rukom kupno ban pen kiar ya ki hati na ki linkha bat ki madan ka long ka ba job ha ka shnong jong iru imuni post ya ka jing ya syam jong i ha ka jaka ken tho pat ba bat i ai khuble ya ki nong shna jong kata ka video philaru ban pyndonkam ya ka YouTube na ka benta ki jing tip jing pen bernya let bat ban yo jing start ka YouTube ka don ka free version kadai ka rinsan ba ya pyndonkam pat ba bat badap da ki video na keleng ka perthai kini ki video ki don palat ya san photli ki jat kitien bat phila ban pet ya ki ha ka no ka por ba phisngo bit ban la ban pyndonkam ya ka YouTube ha ka mobile phone jong pyndonkam ban don ya ka smartphone bat ka internet ban wa ya ka video ba phisngo tanat la ni pyndonkam ban tho ya ki kitien la ni tho ban ya ki kentin phila banwa ya ki video ha ka ktien la jong jing khen jing yo nong jing du nong la ne kumnu ban khen ya ka jing yo nong ba jing du nong la ne kumnu ban chna gulab jamun la ne kalpana chawla phila ru banwa ya ki video kat kum ki subject kar pang la ne ki phang ba pher ki wa ba jong ka South India ki jing sneer jong ka jing jaklia ka jing rap klem ki dawai la ne kumnu ban pen khre na ka benta ka kam spai philaru ban pyndonkam yu new button banwa da ka bakren da ka sur India katu kan ni tli ki jing kdo pyndonkam ha ka por ba phi ken tho ha ki jaka pat ba jong ka no ka video ngau bha ban pinti kana ba phim pin mong ya ka jing sngo jong no la ne ka im lang sa lang wa chu pet ben yanu kin mau ban pet ya ka ten rai jong ka jing tip ba pin i ha ka video phidei ban wat pinti kana ya ka jing shisha ba pinti kana ya ka jing tip shwa ban ya samne ban like ka we ka linti ban khmi bnya ka dei ban pet ya ka verification check mark lada ka ne ka dak ka don ha sinda jong ka kirteng ka channel ka mud ba ka jing tip la da pinti kana ba de ka ba shisha da ka YouTube te phi ab ya ka kumi muni ya chakmat ba sedang pyndonkam ya ka YouTube ban yo jing tip hatu phi tip ba manu ka ba mud ya phiru phila ban sedang ya ka channel la jong ha YouTube ban upload video ru hikaya ka eka bathmai pet ya ka eka bathmai ya chaprang hakane ka juk per thai digital